ka kubor kalami na uhenmen jong ka sonam sngap ayu ong shphang ka sonam kumta menta ka sngi kade ka khandai tarik August menta ka sngi kade ka sngi ban ti rakhi kumta hatu govin unle sha shilong ban te yag rakhi bat kapara jong u ka sonam hakwe de bar kane sngap ayu uhenmen jong ka sonam o govin ulaong kene kade ka rakhi ba nungkong e jong ka sonam hadin bakala shong kurim kaba kan te bat uhenmen jong ka ugowin hanre ka sonam kanam la bante ya kane ka rakhi bat uhenmen jong ka ugowin amar ba ugowin ula kan tai bante ya ka rakhi bat ka para jong u ka sonam sngap ayu ugowin ong halur kane ka jingte rakhi haba ke lap thai kubor kila kali ya ugowin hato unle shashilong menta usnem bante ya ka rakhi bat ka para jong u ka sonam umta ugowin ula jubab ba unam le shashilong bante ya ka rakhi bat ka sonam ugowin ula ong ba hadu banda panchisha ba ka sonam kam le ya gine ki kam nganam ailat ya ka bante ya ka rakhi hanga bat lada ka pau ba ka sonam kala paniyap ya uraja dengan sange no junom ban khen ya ka sonam kum ka para jonga ban nganam ailat ya ka bante rakhi yanga shijunom bat lada ka pau baga sonam kam shim lapni yap ya uraja ragon shi tengan ya le na banta ka para jonga ka sonam men labat sngi bat ngante ya ga rakhi man lausnem abagilat tai kubor kila ya keren batu henmen jonga sonam ugowin halor kane ka rakhi ki umat kila tuit na ki khmat jong ugowin henmen jonga sonam habaya de bat kane ugowin ula ong ba man la usnem kapara jonga ka sonam kajukte rakhi nagabanta jonga hanre manta usnem kanam la bante rakhi nagabanta jonga bat nga sngaw si shibun halor kane bat ugowin ulapun pawru ba kame I jong u ka la klat no hanin ka step bat u sngaw si shibun yakneru kame I jong u govin kala khoslai slem bha yakakam jong ka sonam de nang ta ka daw ba ka kam la ban sha ya kane kam bat le se de na ta ga daw bakala khlat no kloi govin ulong ba ka me I jong u kala khlat no bat usngau si shibun bat haba de bat karakhi kumno unte ya karakhi haba kum kane ka jingja kala je haying unam la bante ya karakhi bat ka sonam namar kawe ka batikna kalong ba ka sonam ka don hapatok mentahi kumta la danga lej kibriu kin sngau thu bakala yanga kumta uhenmen jong ka sonam ugowin ula ong ba umla ban leit ya kandu ya ka sonam mentahi wat lada uleit ya kandu ya ka sonam ru kibriu kin sngau thu baklayo